Te kane ka balang ha Smyrna te na du kasnem Shispa ya ka ba u Yonis la tho te ha du kasnem Laispa khatlai te kane ka Smyrna ka balang ka bla shapnyap kan la ban ong no ka sweet smelling ka jing sma lb ukris na marba kane ka balang ka yang na ka bata ka jing sha wat hadu ka jing yapru bat ki babun ka shapnyap bat shi paus ngiru kadon ka jing penyap ka bashir kei ha kane ka balang dau neus im ba ka teng u Diocletian hakini kisnem Laispa laibat Laispa khatlai edi tingina peja ka Bible kumno la tho chpang kane ka balang te de mano ta usim Diocletian te uneu de usim nang te na Rom te plaban pule hakane ka kot te hangne la tho ya ki sim baro ki ba lane ka history chpang ka jing penyap ki Kristan but how ta u anger jong ka balang ha Smyrna to tho ya gini ki ek eiru ong utau panikong badu bakhadu uba la jalong uba ya bat uba empat deuta udai u Jisu bat u Jisu ula ong ha kita ka balang ha Smyrna u ong ngai thu ya ka jing sitom jong pha bar ka jing duk jong pha Henry phalong ka baruspa te hangne u Jisu u klem theo ya ka jing duk lane ka jing sitom Henry u ong phalong ka baruspa na mar balai nor pa kini ki la sha ya kita ki jing sitom ki la sha ya kita ki jing duk ba kita ki jing ba ya kandu bar kile sha ya kita jing kren ben jong kita ki ba ong ba kilong ki jiu handai kimlong handai kilong ki sing oi jong uswaitan te hangne kini kilong ki baduk hakmat jong ki breu handai ki baruspa hakmat jong blai kene ka balang ha Smyrna namar ha ka Bible ngi theo ya ta ka spa ka ba kan jam sim te hangne u Jisu la de betul pa phang ka jing pin sitom ya kita ka balang ha Smyrna handai u ong ba to WhatsApp ting ya kita ki ek gro ka ba phansa cha akhmi uta uswaitan unsa berat ya ki bana phi ha ka ying bendi ba nyo tan ju ya phi te penyo ya ka jing sha chi tom chi phau si ka mo chi phau snam namar ha ka Bible ka we ka si ka long chi hajar la ne ka we ka si ka long chi snam la chi phau si ka mo chi phau snam to long pha ki ba yai ne hadu ka jing ya bat bangan ai ha pha ya ka pat snget jong ka jing im te hang ne u Jisu long to long pha ki ba yai ne hadu ka jing ya namar ta kapor shi paus nam ka jing penyap yakini ki ka balang ha Smyrna haka khti jong u Diocletian te kini kilong khandiat kisim ki ba penyap ki Kristan ubaning kong nadu ka poro Nero kini ki dai baro kisim ki ba hangtai ha Rom bat hadu u bashi pau u Diocletian hakasnem Laispa lai edi namar kane u Jisu ong jaru badon kiskor ton sngew ya ke ka bau ong munsim ha kita ki balang ya utau ba job nganom pen sneu ya kata ka jing yap ka ba te hane u Jisu thau chpang kata u badon kiskor utau bu ya sngew utau bu pule ba sumare kini ke baro ya ka bau munsim ong ha kita ki balang om dai tang ha kita ki balang ha Smyrna dai ha baro ki balang ki ba pule hadu isi ki mamenta namar kane ka jing ka nuksa kalong ba ngidong ngireban longkum kane ka balang ka ba ha Smyrna ka ba la yeng wat hadu ka jingyap klem dating namar hau ta bajob u Jisu onnum pen sneu ya ka jingyap ka ba ar kata ka dai ka jing pen stom ha ka du jok tengan try piece of two ya kane te kini kinong Smyrna kim don shumenta namar ba la sha penyap ki babuni kila sapriang shene shatai te ha kane ka balang ha Smyrna klem don kano ka jing kan tho da philek pule namar ba kum ha ka balang ha Ephesus ka don ka jing kan tho ba ka ong ba to kala ka bamut ba phala hapno nangno phala hapno lane phila lej buti ta ki jing kai ki Nicolatia handai ha kane ka balang klem ong ya kano ka ba kan tho persya ya kane ka balang namar ba kane ka balang kala yeng wat hadu ka jing ya namar kata ka dawl le plej pule ngim siam kano ka jing kan tho chpang kane ka balang namar kane ka balang kala ka yeng wat hadu ka jing yap bat u Jisu ong yau ta ba job nganum pan sneu ya kata ka jing yap ka ba ar kata ka jing yap ka ba ar ka dai ka du job te ka jing yap ka ba ning kong ka dai hapo khandeu ndang ila yap ngi tep dai ka dai jing yap ka ba ar ka dai hapo du jok ndang ila mi pat on bisar bat on thang ka ka ding te boro ki ba shapting te ngi don kampan kla ba mut te kini ki nyo balang ki don la ka jong ka jing hikai la ne ka jing pen i haka balang ha Ephesus ka jing hikai kalong ladang ila hapno te ngi haban yid benia
nang no ngila hapno lane ngi haban yid bnia yo don kum kita gi ba ong baki long ki app store dai kim dai namar gi babun ki balang ki shai long kum ta te hakane ka balang ka ba arpat ka Smyrna ngi de ban long kum kane ka balang ka ba shisha bangin yeng wat hadu ka jingya pru te ngin sia pech saka balang hagawe ka por ka balang ha Pergamos te ngin sia pech hagawe ka por te ka pat ka balai te ka balang ha Pergamos te ngin sia pech pat hagawe ka por but nadu ka snem lais pa khatlai edi hadu ka snem sans pa lai pu pra edi te ngin sia pech hagawe ka por phangkane ka balang ha Pergamos te kublai shibun iya gi pa pech ka ne ka video te ngin sia sempat hoi ka por